Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh iwei pa iwei baroh na ka liang jong ka Good News TV jong ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi. Lyngba kane ka program Wan Ban Mane ngi pdiang sngewbha bad ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh. Ka jingïapuson lyngkot na ka ktien ka jong U Blei, ka nongrim jong ka ka long na ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12. Ka ktien U Blei ka ong, to khie leit pynbna ïa kane ka ktien shaphang shatei. Bad to ong, to phai pat pha ka Israel ba la phai dien, ong U Trai. Ngan ym khmih ha pha ïa ka jingbitar, naba nga uba isynei, ong U Trai. Ngan ym bat ïa ka jingbitar junom. Ka pdeng jong ka jingpuson lyngba jong kane ka step ka long, to phai pat te yn pynim ïa me. To phai pat te yn pynim ïa me. Haba ngi pule ïa ki bynta kiba shadien jong kane ka kitab, ngi sngewthuh ba ki khun Israel ki long kiba la jied ki jong U Blei, kiba U Blei u sngewbha eh ïa ki. Hynrei katba nang ïaid na kawei ka por sha kawei pat, na kawei ka pateng sha kawei pat, ki khun Israel ki la phai dien noh na U Blei. Da kaba ki jngai noh na U Blei. Ong ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 5. Kumne ong U Trai, ka jingbymhok aïu ki kpa jong phi ki la shem ïa nga, ba ki la leit jngai na nga, bad ki la beh ïa ka jingthala, bad ki la kylla thala. Shuh shuh ki lyndet noh ïa U Blei. Ki lyndet noh ïa U Blei. Ka lynnong kaba 2 hi ka dkhot kaba 13. Ki la lyndet ïa nga, ka um pohliew, ki um ba im, ong U Trai. Ym tang kata, hynrei haduh ba ki khun Israel, ong ka ktien jong U Blei, ki la wad kpa da uwei pat. Ki la wad kpa da uwei pat. Ka dkhot kaba 27 jong kane ka lynnong kaba 2 hi ka ong, kiba ong ha u dieng, me long u kpa jong nga, bad ha u maw, me la pynkha ïa nga. Naba ki la pynphai pat ïa ka ingkhong sha nga, te ym ïa ka khmat, hynrei ha ka por ka jingjynjar ki ong, to ïeng bad to pynim ïa ngi. Ki paralok bad ki para mynsiem kiba kordor, U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isak bad u jong u Jakob, u juh U Blei jong kine ki khun Israel, bad U Blei u jong nga, u jong ngi uwei pa iwei baroh. U long U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei bad ka jingaiei. U khot ïeit ïa ki khun Israel ba kin phai sha u. Ba khnang ba lada ki phai sha u, u ong, ngan ym bat ïa ka jingbitar. Ngan ym bat ïa ka jingbitar. Kane ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 12 ka ong, ngan ym bat ïa ka jingbitar junom. Bad shuh shuh haba ki phai sha U Blei, ka donkam ïa ki ïa kaba kin phla ïa ki pop jong ki, bad phla ïa ki pop jong me, ong U Trai. Kane ka dkhot kaba 13, to tang shu phla ïa ki jingleh bymhok, bad ba pha la leh palat ïa U Trai U Blei jong pha, bad pha la pynsakma ïa ka lynti ha ki nongwei hapoh u dieng jyrngam baroh, bad pham shym la kohnguh ïa ka ktien jong nga, ong U Trai. U Blei u jong ngi u long U Blei uba dap da ka jingïeit kumba nga ong hashwa. Namar kata, ki paralok bad ki para mynsiem kiba kordor, ngi im ha kane ka sla jong kane ka pyrthei kumba ki khun Israel ki lyndet ïa U Blei. Lehse ma nga bad ma phi, lehse ma ngi uwei pa iwei baroh, ngi lyndet ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi kum ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Namar kata donkam ïa kaba ngin ïit, donkam ïa kaba ngin khmih ïa ka jong ka jingim ka jong ngi. Donkam ïa kaba ngin bishar ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Khnang lada ngi long shisha kita ki briew kiba la lyndet ïa U Blei, ka donkam ïa ngi ïa kaba ngin phai pat sha U Blei sa shisien pat. Khnang ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei. Khnang ïa kaba ngin ïoh bynta ïa kata ka jingpynim ka jong u. Namar kata Blei u khot ïa ngi iwei pa i baroh ïa kaba ngin phai pat sha u. Ngin phai pat sha u. Lada ngi la sngewthuh kum ki mynsiem kiba kordor ki jong U Blei, ba ngi la ïaid ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïa kaba ngin phai pat sha u lyngba ki por baroh. To U Blei un ïarap ïa kane ka jingpynpuson lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. Ai ba un kren ha nga nyngkong, ha phi iwei pa i baroh ki paralok bad ki paramynsiem ba kordor, ïa kaba ngin phai pat sha U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Blei un kyrkhu ïa kane ka por kaba kordor, ïa ka ktien ka jong u ba u la ai ha ngi, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. To ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ïa kaba me la ai ha ngi ïa kane ka khubor ka ktien ka jong me. Kum ki khun bad ki jingthaw kiba kordor ka jong me A Blei, ïa kaba ngin sngewthuh biang biang ïa la ka jong ka jingim Kynrad babha, ba ngi long shisha tang kum ki nongpop Kynrad. Kren ha nga, kren ha ngi iwei pa i baroh A Blei, ïa kaba ngin phai pat sa shisien hajan jong me Kynrad. Khnang ïa kaba ngin ïoh A Blei ïa kata ka jingpynim ei ka jong me, kaba ngin ïoh bynta Kynrad babha ïa kata ka jaka kaba me la kular na ka bynta jong ngi iwei baroh. Sngew ïa ka banguh ka jong ngi A Blei lyngba jong kane ka por, naba ha ka kyrteng Trai ba long jong ngi, Nongpynim jong ngi, mynta shi arta ki bymjukut ngi duwai, ngi pan ruh. Amen.